Sajisin pat kuble ye pi baro bat pidang ye pe ye ka kubor jong umau por. Habingin ya cha prang bat ka kubor hagani ka por tugin ye pe ye gimat ki bakongsan jong ka kubor kumne. Bun ki kontraktor bala du mensim. Kentaj menteri basya pendu ka megalia ye ka skim JJM. Sedang seiso ka ye keren pen beiput ka megalia bat ka sarkar Assam. Kum ka pung khwai lajong penon kam bakla ubasham pang taba ya kapisa hima keno ke JAC ha ulber araja ar pu ar on pendep no ye ke jingking umpling ong u chairman PAC kentu ke FKJJP ye ki pat ba ka thain langpi pan om pediang dada ki breu ka Assam ki wan theu jaka persha ki pat ba bantai ye ka solid waste management hakashnong maulawai news kaba mi menta kasni how long time ka headline news long time kaba ong ba ka government of India kala pansange ya kijing trade kam jong ka JJM kaba dei ka scheme samum ye ba statement clear lakwa ban pau hang me kijing susi ya kan kubor kabom shisha ha kaba la tho how long time bat ngan da karpat haswa bang ong ban da karpat ye kinong tho kubor bala dalong kabala kalong kababa hadu kata-kata bangin verify shwa haswa ban tho kinu statement kibakta ya ka development ya karoi kapar jong ka state barakowe wa abri tu ipi bada katu kan da kan statement ko mi uslong time ko bon ba ki kontraktor ti bala phone nga ki ba ong bangin skonut shu hadin di tu statement bangin ya checkmat bang trei ki donru ki bala ong bangin persangyan uswai ki jing trei namar ba ki skontu shai balada ka sarkar India hi kam ai pisashu kalong ka bae ya ka sarkar Meghalaya bansu ya kini ki hajar crore bansu ya ka bil di kontraktor ti ko apan ong bagane ka ta sha kata kalong ma penuit haki jingmut ki jing perkhat jong ki breu ki bayetrei ki ba invest hakane ka business hakane ka mission kane ka jingmi hakot khobor long time kala long ka jing ta adu kata lada kadon ki jing shisha ngimla panong ye lada kakta rungin lek kumno bak Indonesia rei kumba kalong menta kane ka khobor kam don disha kam shimdon kanu ka sithi kemawan nak sarkar India la kalong ban ayangi ka warning la ne la kalong ban ayangi ya ka shokos notice ban khot yangi ban explain la da kadon kata ka performance ka ba bakala ka baduna nak liang sarkar jongi kam shimdon bakong kata ang no ngitip bahaya kata balada kadon kanu ka jing bakala nangkong se arsin na sin ka warning letar ka di perwan ande ka shokos notice ya ka bakin call kin khot ban ay ka explanation ke bakum kata ka kam shimdon ngila ya keren ka department ngila ya phone na ka department ro kala keren sinul hi hadal hiru umdon batip na kami ka bakum kata tinga kwa ban pensyai hang ne bakan ka jingmi kare khobor long time kalong ka bakala hadu kata-kata bat ngamtip la uni reporter batho ekani udon em ka kulu udon em kanu kata ka source na uyo ya kene ka jing thop barla da dei bu don kanjin la baha bu un pensailem hangi ka department na kiyo ya kata ka source department bagi la pasang makran hadarhi ka ministry om don batip ya kene khubor ka ba tho long time dan magata kerpat ipai ba banginum sutu bakala nginum sya alam bakala hakaba kum kini ka bah shibun ladadon biang ki kum kini baki nong thok khobor ki bakala kum ne ka bah kum ki ba bangin wat jingtip nginde ban shuya khore la nginde ban shuya no man simno haki ki jing thok ka bakala hoj kalong ka kam hadu kata-kata ki nong thok khobor bomdei ban bakala bun sin kum ne kalong ka ba don kam ba ladakwa ban thok ka bah ban verify phone call kalabiang ban call seki officer lani syanga kum minister in chat ban keli lada kadon am kum kata ka jisisha te henry kendit ban kene ka khobor ka balami haba na kelen ti officer jong ini department nom matip bat gila sui bakami kum kene aga jing tho pi haba mi kum ne kalong thik kumba lada pi siat do kuli yano reno mare siat yang anai ngala kum bakala kam to isu ta jing bakala kajing bakala ka ba fimla isu ban per lada di bubru yap isu yap hagta kajing bakala jong manoro muno bakum makala ban siat do kuli dan mana kata ngakarpat gino to kubor kalong kubor kam hadu kata-kata bangin verify
shua arsin laisin shua begin to kino statement ki bakta kamtam ya karoi kapar la ne wat kajing kata shimet yano ya ka bangi so thu bakane ka statement ka banga keren ka kata yano ya trying di bendon kata ka wisdom ka so thu ya ka ka banga keren ka kata yano lada kalong ya ka shimet dan kalong ke department kalong ka berkam haduk kata bagi terkat shua arsin laisin ka kerpat sesin pat ipai ba bangin nom sngau thu bakalai kamdon ke syak bane kum bakalong ngilanang yo ban ka jinyaro nak ministry ya ke bagi dam sudah pio ka bonus ku masih kurur nak daw jo ke performance jongi ka bagi la lebha bat ngila persyang ban lebha hadu kata-kata wa antar mau biang pejba bana kis sau hajar san spa sam thau tili kilong yeng ka bagi don ka basdang ngidon tang sau hajar san spa sam thau tili kilong yeng ki balayo ya ka kor haying jongki menta ngila kio ngila don kumbashi lak kendai popra hajar teli kilong yeng ki balayo hake yeng joki kaba pipe la poi yeng joki te pina pej na kene ngila le hado kata-kata bat katarket jungi kalong ban pendep ya ki san lak pra kendai hajar teli kilong yeng ya ke bangin ai te kata kene katarket ya bangin 4 kendam din wadlah kaba pej ya ke numbers kalong kaba he ado kata-kata bangin pendep hapo jom tau senam te hendai ngidang ya dukihi bat ngini persyang bat skwa itu pi bakadon ka jingkerman ai bakini ke jingwet kinom one show ngin ya trelang bat step ka jing tre kam namar ka ultimate aim jungi ka target jungi kalong ban poi hamal ka truying bat ngikerpat ka jing trelang jom paro bagi trelang hangne banginom create trouble banginom manra jing hangno nang bakan don ke jing sngan ki sulur ya baro kiba involve hangne directly or indirectly kiba involve hangne ka mission kibilti bakan don ke jing trelang bangila on pendep ke kene banai sipai ba baro hinga lit banai kendu ru dala ke jong ka met ngal lit banai kendu you minister ka long very positive ka reply jong ba kalong ke badai hi bala dangi ai shekinong kandong ni skudai banai ru haki urban areas Henry kumakalong menta nomor bagaling ka sorkar ngilong serius sekini ladang iyo pan ai lembak ke JJM ni lembak ke skim ru ngidang iya nomor pi kidon ki guidelines ki ba kan JJM don ting ki ba kim long entitled ngimla banyak sanction ke JJM Henry hakane commission ya kabang yetre lang ke JJM na keling department ru nya persang ban wat na ki skim ru kumalong menta ngi persang na ka amrut hapo ke taon te kadi ke bangi yo nantang idon kanesit don ki skim ru bangi pentre tengin persang ken bakan ya rangkat baki urban baki rural kini bakarakat Henry ke expression jong minister long school day ba tang ba kaya kedi kumta balada jiang ngimle da ka JJM ru dang ale ki skim ru man haju i marko ultimate call jongi kalau mun penjo ki tuyeng ki bro tingin pej kumakalong mata bun hangne ki urban bun bakala cover hi kene ka Shillong water supply kini yu bun ba cover hi kalau ni haka phase 3 bun bakala cover tingin pej dalam don kita kisna bat ki bom cover ni phase 3 bun bakilong entitled pada under JJM ini community bakal don ke jing ya trelang baro kalian ke bangin yo panai umuti abar tri marko to ke jing ken ke bang ong pi san lak prop na ja ke debek exclusively tangi ki rural debek tangi rural Kasorkar Jilla hapo kajingalam ukanrat ke sangma bat kasorkar Assam hapo kajingalam uhimanta Biswa Sarma henne ka khat artrik ukula lengkot kila shimya karai bahalani shua ka arpoi trik ukula lengkot araja arpwar kin yakindo biang ban shimya karai ka bakado ha ka baidei bat kajingpun bei ya uput usam Usembut Menteri Rangba ke Jela uba Preston Tensong habakren bat kinong pathai khubor hadin balawai ke jingalang hanong ba Guwahati ulaong ke jingalang jongki arngut ki Menteri Rangba kalapoi shi ke jingaso thu jingmut ha ka baidei bat ki jaka ki ba kilawan ban jurim hakapun bat labatharu ya baro ki ar sarkar Jela ban pinkre ye ka kaipot ka bapura bat ki Menteri Rangba kin se yakindu biang bat kin salej ban yakindu ye Menteri ki kampo yeng kari u Amit Shah bat onda kilawan phai kin saya soy ya ka jingya te kular bat on sa panbana paj ba ya kani sha ki paj ba ke Jela Meghalaya bat Assam ya kani ke jingalang lapanlong ha ka state guest house jong Assam ka badon ha Koina Dhara
marjan bat kakhana para. Okay, ya kan ni nilai keren. Mana don katakan ni issues kaba kadon ke JJM project jong kitu kisnong kaba haba ka block 2. Ti ya kan ni nilai keren. Ti nak yang jong chief minister ka Assam, he already assured laong ba unsa take care unsa instruction ya ki concern district administration bat kumjuru ya ki SPs ha ki district ki per ba kanum dia su kini ke nang nei smat. Long nang smart kin lahadin bag ladap agreement kin mulai isu. Kanum not mata. Namar ya kan ni kala adon lepa ka standard agreement kalong ba habadon gitu ki issue. Kini kuno komot arteli kini district administration la kalong nak Assam la kalong Meghalaya kamot kin ya syong nang ta kin ya share ki issue brokoj kanang ba kanum don kan kuno ki jikta ha ka bede ber ka roi ka par jong kitu kisnong ki ba don ha kitu ki jaka ki ba long disputed. Today again one more meeting we had, a very detailed inclusive meeting between both the honorable chief ministers, chief minister of Assam and chief minister of Meghalaya. And I would like to inform you that more or less we almost completed to reach to the agreement in those areas which ever we already inspected. And now again both the chief ministers has directed the concerned government to bring out all the detailed report, and thereafter one more meeting will be there between the two chief ministers, and thereafter they will be meeting even the honorable Union Home Minister, and hopefully maybe on the 20th or before 21st maybe they'll come back and then final agreement will be made public to both the state of Assam and Meghalaya. So this is the meeting that we had. We had six areas or 6 sectors which we already started, and all these areas we discussed today. And as I said to you, very soon again both the chief ministers will sit down after getting all the detailed report from both the state government. They will sit down again, and thereafter they will take a final call. So let us see, let us wait, because right now we are yet to cross the bridge. But right now we are focusing on these 6 areas. So therefore, let us focus ourselves on these 6 areas, and thereafter again both the chief ministers will take a call which date or which month should we again take up those remaining 6 areas. So sir, for this in follow-up to today's meeting? Yeah, very soon. That's what I've told you. In fact, we wish, if it is possible, because Meghalaya State, we are going to celebrate our 50th year on the 21st of January. Hopefully, maybe before that, both the chief ministers will take a final decision on this. Ka Joint Action Committee jong ki khun ki hajar ka hima so yong ha ka sngi balang ki lalit ban IT ya ka dorkhas ka bapen kin mau dawa weng no ya uleng do ka hima so yong u basem phang thaba halor ka jingkin no ba ula chu sensha don bor marway pat penon kam bekla ya ka platengka jong ka hima ha ka ni ka sngi ki nongelam ke JAC ki klem yo ban ya kendu markmat ya UCEM bat ki shu IT ya ka dorkhas ha ka office tre kam jong u ha ba kren shekinong tho khubor hadin jong ka ni uba Morning Star chabong ubadi u Sherman ule thu ba ka jingdawa ban weng no ya u basem phang thaba kum uleng do ka hima so yong kade halor ka nongrim ba ula punan kam bekla ya ka platingka jong ka hima bat ka jing IT sop jong u ya ka nongwa mau tamur sha ka hima jirang bat ya thu ba ka ni ka jingdawa ka de na du usnem araja khat khandai henry ka district council hadu menta manne ka klem la ban le ai Kaba nakaliang ka Joint Action Committee kikun ki hajar ki mas ayong hadin balai I ya ka jing traitorti ka jing net furmur jong u basam phang thaba uleng do mas ayong nakaliang jongi ngile pan ya kata trikam banlap hakano rukom uleng do sayong trikam Andai lengba ka RTI bangilap kolong ba uleng do usok ayong utrikam klem gerti trikam nakata kadaw nakapor jupan huri hura ya kasnong katao jupan huri hura ya ki kun ki hajar hapo ka himas ayong kata kadai kawai ka jing trai thurmur ka jong u sa kawai pat habai dei baka jing penenkam bakla ya ka platengka jong ka hima ha ka ba ya ka platengka jong ka hima la su penlong kapung khwai jong une u lengdo u bamenta na kata kadaw na kaliang jongi hadin bangilo I kito ki ibra khwat ka jing huri hura jong ka hima bat ka jing penenkam bakla ya ka platengka jong pisa ya ka plahi tengka jong hima ngila dawa ha ka sitarik benai ba khat ar haja khat wei
ilawan hang ne bandawa nusil badai ban weng no mador ya ubah sempang thaba anaka kamnang do soyong kane ka jing dawa kal dai du sem aja ka kendai nadu bang ilap ba ka jing IT sop jong ba sempang thaba ya katai ka nongwa matumur ka badai ka wei ni kisnat hima jong hima soyong kalau IT sop caka po ka hima jirang klam dodon ka jing tip apo hima klam dodon ka jing ya penbet apo hima ulah IT sop ya tai jaka nang takadaw kane ka jing dawa ka dai ka jing dawa ka bala nadu usne marja kendai jadi hadu menta mende na kaliang ka district council kam sem palale ai lor ni ka jing dawa jongi kane ka pau syai ka jing le jong ka district council ka pau syai ba ka insult ya kane ka the United Khasi Gentle Hill Autonomous District Appointment and Succession of Chief and Headman balai ya kane ka an kini ki MDC ki ba mensua ki tau krang ya kane ka an ban ya baik ya nanti ka sencar khadar hapo ka kane ka jela ka jongi hane po ka ri khasi gentia jongi handai ka long ba susi pat ka isi hapo ka jingelam jong ba titos bat hapo ka jingelam jong ba jambor ba dai incha si ilaka yi ba hajaka ban penteri kam ya kane ka ak ban wara ya ka jing ya baik ya nanti ya ka rum sencar khadar ki penlek kam kai pan ya kane ka ak kadai ka big insult ya kane ka ak nakata-kataw ngidawa gila adep aipor ya ka diskusil baka dai ban weng no mardor halor kini ke jingle turmur jong ba sempang thapa handai hadu menta nak liang ka diskusil kampal ai kampan kampat sem na aju ba bro nak liang jong ka nak liang usi am sangi nakata-kataw ngi iba ka jingle jong kadai ka diskusil kadai sisa ka insult ya ka sencar tadi 3 minit kadai ka insult wat ya kane ka ak ro ka ba ki MDC ba menchua ke thau dak pantan be ka sisa kada haka jing sisa haka sitarik benai bakat ar jakat wei nakaliang ka JSC ngilap aipor hapo exposing ban weng no yu ba sempang namar ba kadai jing dewa ka bala dus na majak kendai bat kadai ru ka jing dewa ka bala genuine haka ba ka jing thurmur ka jing le torti berki ki bagi bata andai ngila aipor hapo exposing andai hadu mentaru hadu mentakasni bangiwan hangne ban panjing pensya ya ngim sem layo ka ru ka jubab nakaliang jong ka disusil bat mentakasni hajing syang ngila da pun mencisngi yo ba titos ban dia kenduk mentakasni andai ka basusi kalong ba hau ngiwan hangne menta don ya ini po okes kane kadai ka gi ba kadai ka jingle sting jong ba titos kum dong yalam jong ukli sencar jong kane ka disusil bat ka jingle jong ba titos bat ka jingle jong ba jombor ban bat bosa ya lengdo jong hima soyong ka pau sai ba kane kadai ka jing bombet jong ki ban long kita kinong yalam le bombet jong ki ban long UCM le bombet jong ki ban long ex-team member ber in charge ilaka Just concluded a meeting with the officers of the Department of PHE and PWD Department, whereby we reviewed the ongoing projects, which are the construction of the double-lane bridge at Umpling, connecting Shillong City to New Shillong via Umpling, and also the internal roads which form an integral part of the communication lines between Shillong and again towards Negrims, and the Nongra water supply scheme. In the course of our discussion with the officers, we have been made to understand that there has been progress, albeit a little slow. Well, that can be compounded because of the pandemic that, brought the work to a standstill in the year 2020, the month of March, and the subsequent fallouts because of the various restrictions imposed by the district administration, which had to be done so to avoid the spread of the pandemic. However, we are pleased to know that this bridge, which is an important connector between the two parts of Shillong, is nearing completion, and we have been informed that by the end of March, we will be able to use it, which means the connector will be open from there to connect Umpling. So that is part of the bridge now. But in the initial stages, it was doing well. But as soon as we started, I remember at that time,
Honorable Deputy Chief Minister Roads, Mr. Tinsong, had told me that we shall start the bridge, and we had even laid the foundation stone that time in the presence of Mr. A.L. Heck, and since I represent the other side of the constituency, Nangtamai, and this side, the late David Nangrom was the MLA. So we didn't put the foundation stone and the work started quite earnest. But just months later, hardly half of a year later, in March 2020, we were hit by the COVID. When the COVID eased, then it started raining. So there, in the rains, you couldn't walk. So a lot of, we were getting a lot of complaints and, let us say, a lot of insinuations that people, the legislators were not taking place. But you can't ask a fellow to swim in the river and construct a bridge. And that is virtually impossible. So once the water level went down, then they started again. So this is what today we have seen the progress. And I hope a little time was lost because there is a certain the design of the bridge which needs two bearings where the bridge sits on that. Now those bearings also took long to come. So that also pandemic. Again pandemic, and that was also for different provider. Had there been no Months out. They say 18 months, but as in reality, not the rains, the pandemic, 24 months should have been sufficient. Because it's just a concrete bridge. It's just a concrete, then the girders are concrete, the slab is concrete, so it's not a very complicated design. And that's 70 metric tons. So designing such a bridge is not a very difficult proposition. But we have been informed that there is no escalation. What is the project cost? 4.35 crores. Hau benai no pra araja arpuwe ki beriu ke Sarkar Assam kilawan haki thain langpi na ke benta ke jingtemu bantau banwo ye ki jaka halol ke ke jingtemu ki nongelam jongka FKGJP langpi area unit menta ke sngi habe kren ba ki nong tho kubor kila penpau ye ke jing saukhia ha ke ba kila kentujur ya ke nong sensya shnong ba di ki pai ba baladon kino ki beriu jong ke Sarkar Assam ki bawan biang nang ni shakman bantau banwo ye ki jaka kimde satia ban pediang nisha ki bekinde kumta namar hadu menta ki pai ba nong shong shnong ka than kim ko asatia ban le yeso bat ka Assam hendai kidang kwa ban sa be hapo ka Meghalaya Nagaland yung igasem haga bidey bat kane ka mat ngi kan tujur khamtam ki sorar shnong ki nong samsar shnong kumju ki pai ba nong shnong ba kinum dai ban pediang ya ka bakum kane ka jing wan thewon bo jong ka Assam ya ki jaka ki puta ki jong ki nging don na ka jong ka rukom ka samsar ka khadar ki shnong ki thau nama kata ngimdai ban sha ba ka Sarkar Assam kan thewon bo ya ki jaka ki puta ki jong ki hadin kato ka jing yung iba kajing wan theo jaka jong ka Assam sek thanang pi hadin jaga toru ni dayot ya kajing tip ka batikna bakidon hajiwai pat ki jaka bakiwan sop ban theo banwo ki jaka kataru khlam kajing manjur khlam kajing mon jong ki pai ba nong susno tikane ka pen i ya kajing le donbor thombor jong ka Sarkar Assam ya kamon jong ki pajbak nong susno ni kentu ya ka Sarkar ba kade ban tukra hak be de ba kine ki jingjia khnang ba kanu wanra ya ka jingnya hadin habur ngin yele hashno wajong ngim kwa Morten hashno wajong we condemn ngim bing ngim kwa
Wat happening jong ka jing perking ka board district ban ya lumpat ba na ka banta ban shim ye kila jingeda na ka jing posted ka klam covid khat kendai hapo ka district ki pat ba jong kilai teligi shnong kata ka shnong so riuble ka shnong maulawai bat ka shnong kerdem menta ka sngi kilami ban pen pau ye ka jing persha hallo ka jing thmu bante ye ka solid waste management ha ka jaga ka ba hapo upur usam ka shnong maulawai bat kerdem kilong keme rengkat kiri rang ba ka shnong kedem kilami ru menta ka sngi ban penlong ya ka jing persha kadai halo ka nongrim baki persha ya ka taga solid waste management project ka babon na ki pai ba kintip satia halo ka ni ka jing wanra ya ka ni ka project kumbala penpau da ki long keme bat ki riurang ba ki tigi shnong laong ba ka daw ka ba penlong ki bakin persha jur kadai namar urang ba shnong ke kerdem nado urang ba shnong barim bat urang ba shnong betemai ru kila ai NOC sop klem da pentip syaki pai ba nong shong shnong kumbala penpau pai ba ru laong bakim kwa banwan ke ka project ban penlong kata ka Martin lani ka jaka thenyun ha ka ka shnong namar kan kan kta ya kitolong umbam umdi bat kan kta ru ya ka maryang bat kum ki pai ba kim kwa ban mi ki jing sma yutung ka ba kta ya ka koj ka khia jong ki pai ba ngidon ka jing smu khia ka ba khrau na ka benta ka shnong ka thau ka jongi balada ka sorkar kan wanra ya kan ka Martin ha kan ka shnong jongi kat nungi dap da kajing sungsi ka bakrau kam tam lile ha bakin nong sensyar shnong jungi nadu usnyam ar hajar khat nyo kilayo ya kani ka jing pentip na kaliang ka sorkar bat kilale ya ki ki bangim sultanat ban ai ya ka NOC bat hadin bo ulak lem utau orang ba shnong uba menswa bat had uni orang ba shnong uba mentaru ulale ya kani ka ju ka kam thok ka kam syukur yang ikum upai ba nong song snong ha kane ka raj madan kerdem bat ngikum kinong song snong idon ka jing sokit khli ka jing sokit khia na ka banta ka lawai jong ki khun ki kti ki jongi ha ka imlang ka salang ka jongi bangim sau tenat ba kane ka project kan wan ha kane ka snong jongi bat kumta da ka jing sokhia ka ba khrau kum kinong song snong ngi pen pau shapi bangim don kam ya kata ka Martin ha kan ni ka snong ka jongi namar ngi tips cam bakane ka Martin kan wanra ya ka jing jaklia ha kan ni ka rat ka jongi lengba ki umbam ki umdi ki umsat ki umsum namar ngi kum kinong kendong ngi don kam ya ka sat ki umbam ka umdi nakabenta ka jingkot ka jingkhia ka jongi ha kini kisngi ki bamenta kad nungi dap da ka jing sokemen ka bakrau bau blay ai hangi akan ka maryang ka bakhut ka maryang ka babaha bangin yo ban ring bat penhiar mensim da kal air ka bakhut nrelada ka sorkar kan wanra ya kani ka project ha kani ka snong ka jongi ha kani ka rat ka jongi ka ka banja yangi ha kini kisngi kisnyam ki banangwan ke kumta kum kinong song snong kiba it ila ka jong ka snong kiba it ila ka jing long tenrai ha ka ba ki long shwa ki man shwa ki jongi kilabo kilasat naka benta ka baha ka miak jongi ki long din ki man din kumta ngim kwa bakali ka Martin kan wanja kan ka snong ka jongi bat kumta lang ba kan ka social media ka bawan kan ka sngi kan rae ka kubor ban pensa priang bangikum ka raj madan kerdem bat ka snong kerdem hibar ka way ngim kwa ya kan ka Martin mu asistan jongka snong kerdem ubala ka dorbar hi kalajin bat kala benchat ingi bentre yang nakam tenakaliang ka jongi kam ngadon ban ong hang ne ba nakaliang ka jongi kum kinong kit kam jongka dorbar snong ngim don jingtip halor bayade bakanik projang ta kapang kabang kwa ban keren hangne kalong namar ba kat kum ka jingyo jingtip ka jongi menta namar ba kaneka project kalayat syakmat ban nilayo ru ya kini ki sakhi ki satar ki babyang ban nadu bawan kani ka project ngina kalyang jong inong susnong ki badan pok sunong kerdam ngim don jingtip ka bade kani project ta ka ba ngolungo kalong ba kumno ka project ba kipat ba kinom tip kat ba ka hearing kalawan kane kalong kajing solungo bat ka kajing bomla batay jong ikum kinong sinong ngimla ban sutu adu kanno namar ba ka project ngim tim bakalawan hapo ka sinong kajingi hindi ka hearing kalawan namar kat kumbang iyang ne ka hearing ka balawan na ka office jong ka DC ka bala address uni lodar dekar ka deha ka Patrick jong January ar hajar ar puar
te kum kinong snong de halor kene kanong rim ba ngin sa persya ba ngim kwa hiru ba kene ke project kanwan ha snong ga jongi ba ngimla ban priang namar ba klem ka jing tip ka jong pat ba klem ka jing sngutu ka jong pat ba klem ka jing sayo pat ba kumno ngila ban priang ya kene ke project namar ngis ngutu ba kene ke project kam de su ke project ka barit namar ba kene ke project kat kum ka jing tip ka jongi namar ngilayo ya kene ke hearing namar ngiyo ihang ne de ke ba from Shillong to Kerdem kamut kabamut from Shillong ngilatip ba kene ke project ade barok kami khalaya kanwan the ya ka jabuk jaban hapo kene ke sinong ka jongi tadai halor kene kanong remba ni kum ki pajba nong snong jong ka snong Kerdem ni persya jor halor kene ka jing le jong kini ki rurang ba ki bala aye kini ki anosi ki bala aye kini ki jing pen scam si kini ki shauni ubadai utrai jong kene ka jaka badai halor kene kanong rem nakali nga jong aku masan sekretari jong snong Kerdem ngaso ban ong batang kini ki jing kren ki belongkon bat kublesibun kane ka project kalayat nadu usnem arhajar khatnyo henry kum pajba ngimtip AA Nyimdon kano ka jing tip abaya de bat kane ka project ka jing wan jong kane ka project ha ka jing syakat kane ka project kala de upai ba jong ka snong la de bentip ha ka jing syak kum pai ba nong snong la de bentip ban wan kane ka project jing sya udai pai ba nong snong uban aya ka karai long ne em henry ka executive ka bamensya kim syam lale ya kane kim ki layat baik syakmat klem ka jing tip jong pai ba usah humdum tip ka e ka project dari tat hadu ki ne ki benai lai benai ngidang tip ya ka project kato kat ne nakal yang jong ka executive ka jengir ngidang tip ngidang wat ikut islah ki jing pensisya bat hadin nakal yang jong ka executive ka jengi nakal yang jong secretary ngaklem syam la san ya ka NOC ngre urang basnong la ay ka NOC marwai ka hadin ba upai ba jong kanong upai ba snong ulatip ya kane bagan wan kata project usah ka tip ka e kata project ka bagum kano kata project ka babhane ka basneu kamdon ka jing pensai upai ba te henry ka kam kala ya sikhamat a jing sya ka government kala dei ban ai chwai ka jing pensai upai ba pan ka jing menjur jong upai ba ma nang ta urang ba snong executive snong ro te hadin kaya bawan une urang ba snong matmaru la aya ka NOC manga ka musketeri klem sanya ta ka NOC bat hadin ba ki paiba ki layo jing tip ya kene ki lalum ya ka dorbar paiba bat hakata ka dorbar paiba la sim ya ka wei karai ka spotrik udi sembar ki la sim ya ka wei karai kata karai kalong banweng no ki NOC ban pha jing tho sya ka DC ban withdraw no ki NOC baro ki NOC ki bala ai ki rong ba snong kata ka dei karai dorbar paiba bat nang ta ban persya ya ka jingwan jong kene ka project klem ka jing tip klem kano ka kajing pensai kebatikan sampai bat naduk ipor ke manusia la shali sini kumut labhahi bak sarkar kan ai de kabi ne peniak se no hiso itu selek project angkat haduk muntah ni pat dan tegoi pat kasus bobiang angkat senong haduk muntah mene omdai tangka umbam bumdi andre karep karyang kilkha kiri sai ki bahap hapo cungga senong seblei ngidang ya tang da kata itu nyunan pat tegoi pat kasus bobiang highway de bamudi baru izin ke kampus nang kata diketahui kedai kebangi nang kaleng kesnong ya persya tesukaweng kwa aban ya penpaulang seperti kalong ba hadin ba ngalak sajit kumurung ba snong kumulakan sekretari snong Kerdem ko kene ka project layak aslam rai nusah ka umdum nomor ba nyimtip siyo kadang nyimtip siyo kadu Ndrenga ngatip bagane project kan sawan hadin bu utu agent ba lodar dakar wani kendu ya ngawang ba rambak sinong ngadon kam ke jingrap cungfi pepin aya nga de jingtho pin kersan lem ngin la bulun ra project tengong ba bangan sim ya karai hangne marwai ngamla ban le kata nomor ngayang ala ji dor dakasnong bangan long nu ilam tengong up elat yang bangan lebih ke bar sinong ban ngan sa IP ya ke jubam teh ka khatwai terik udi sembar arhajar arhuai tinggal lalu ya general meeting ke dorbar ba sinong ban nakata kasur kubami nakata ke dorbar sinong ngiong bangin ya persya ya ke project la ya kita keberten ku sarkar keberta banon bu sam te kumtung ila poisya ka bekut jong gathok kubor sa chisen pat koblei shibon ya phibaro tar hadu begine shembiang koblei shibon